Yoroi try Jisu. Ngipilan subhay fi baro kinong pay akan ngasngi. Haga kerteng ka jong Jesus Christ ublaw nong panem jingi. Kanong idap da Jisu command hebing laban one biang shiking ka jong fi haga ni step. Limba ka ni program joko potonet. But ngiyet siya baga ktien ka jong blay kalong siya kata ka jingkerku. Kawan ra ya ka jimpen kala. Ba kawan ra ru ya kata ka jimpen bet ya ka jim ka jongi wepi we. Ba ka ni ngasngi ru ani ka studio ka jongi. Ngidap da ka Jisu command hebe don ikat ipasto bante. Kumjuri paso molong but kumjuri isardan hey bingi yo banyalet banyakran yang pang peneng ka bingi ai kerteng balai ki jingsu si kiwan banganget sya bakani ka ktien kana warra si sya ya kata ka jing palai lut ha ka jim ka jongfi mabobon na pring jongi ngiyai limba sibon ki jingsu si hoat walangin pen i ya ki bahajan tamdo ki badon ha ka jim ka jongi henry ha ka ba marmet ha ka ba marwai pitip tama fi ba fi ya limba sibon ki jingsu si banganget sya ni ka ktien ka ba ki syakri ki jong blay ha bakin warra ya tak kajing syai kena warai kajing pelai lut kena warai kajing suk ba kajing kemen ha kajing kajing fi way pada kena kesngi ni kong do skwa ban kali kena kajing kali ni pastor bantai te balai pastor kajing susi kiwan de na kena daw kajing susi ru kali nanga long hap kali syo na fi balai fi kali tananga i pastor mulong don ba isa doniri don am balai kali nanga man lagi episode kaju hi Pastor bantai, boleh film nang kali nak kiniru. Ngaburam pastor i pastor molong ru nrei. Kumukpa de hak kali syo nukpa pastor. Balai te. Tangi ya pastor bantai. Sir, jangan besar gini dan happening recording besar. Ngaso so ikata tang ong ikanyi ini ban kali lang ini ru. Boleh syukli tananga? Api susi saltasi. Susi kumno syukli. Kali pastor balai susi. Tikum no na fiang na. Kani tahu mi. Bas no CM babun pelat kinong keli na. Keli. Mentah kalau kan. Kalau keli am ulog. Kada yuso. Beli fi 1 minute. Cipija. Pija atau ka phone di jong no. Pikiran ya no. Fi ulog ko ra susi or depression. But teng ka jigle ka jong log ru te ka bu iya kan ka brio aman keli te jami tahap keli am sa ifija beli Islam teng namar ba kamla ban sania ate ni ulog ru le video call sa ifidan Peni fidan tadi ta kawara ju susi ka tengah ka keli yo tengah bunu tengah ro habala keli da kan ka tengah ususi te bitar sendan hero tadi ta ususi kawan ke depression hakan ke tengah kawan depression how ni ulok ru kawan ga jing bitar kawan ga jing susi badai ta ka pelong hadu banda patch non ke jing edai ke jongki ka pras ta ka yeng ru dai mun na pastor fi ong kadai ga fi ong fi pastor namar ki jing kili ka bangi kili klempor kawan ra ka jing susi kan kadon ke jing kili kalong ke jing ku kumba ki seran jong jisu ki kili no jisu lanu kini ki kai barok kin chia kalong ke jing ku hana ki jingkeli pat teng ha ka ba long unnecessary kena ka bamdon kam pi syukli de bitar ya mu bro ka bon ra ka bamut pi artatien pi mshania kata ka bon ra ka jing sosi ne kumlo na pi sar pi ang kumlo pi dam ta kasi mo so kemen bani do fi yo i gadur na fi susi na fi ro so la ka prek jui sosi na kitin pareng gong depression mo shlong depress mar bahasa keli tanang So komen benda na pedeng jong pi kumni wah pedeng jengki pastor. Resusi pate da wan jengkeli maka teng nomor bak. So berjubab. Dari balak berjubab te sutenat mau ban dan lang kalau kawan ka jengkimen te balak berjubab. Hari bamla wan jubab kawan ka jeng susi te. Nomor balik ka jeng susi hi kadika natural reaction. Bah kaba lani ngala ban ong kata ka response ka bami no brio. Haba kalong hakmat do. Abang ngimla ban yo i yang kata jingkiman ko bamut hadin so jingkiman hi la ngimla ban penpau hi kata kawan be hi nikong do ka natural response ke jing susi te glasyam sibun ba ma pastor kita ka jing susi ma kompementan ti drama kendiat be ma pastor yo ban le wah namar ba bon jingkeli te sisa kata ngesyam ba sisi ni bala bon ki jingkeli am kawan be hi ke jing susi but ki dan ki jaka bengi judet ben sakri ma pastor ngajusyam ba ngakum syakri jongble ngalet ngamdan jing temu ban keli hanrei daladep keli kata ka jing keli ngaso babi ngaong beling ali kum keli kata ka jing keli
Namar balai ngatip bakatu ka jingkeli kawan ra jing sosi pan tu ka yeng teh. Cua anuk sama ngamtip bakata kalong yeng ma bakim pat yok kon. Te gadang keli gidang pen itu ma ini di kurim jonga ini di lok jonga kamta tengah ong kadungot pila dan ki kon ma. Te kyong em pingim pat yok kon ma. Te abang nga ipat kadur jengki kakala te pastor ba kakeli kata ka jingkeli ba dian beladap keli kata ka jingkeli am. Kadon kata ka jing sosi kelah pan haga ka ong ba belai keli kan jingkeli kala panwan ra pan ka jing sosi te. Ya kini kibrio. Tang sutu ba kan ka jing sosi ka jongi jong kibrio ta pastor ka de ka natural response ka bami hinangi te. Dan kiba learning tur te fitrai yo. Sebul nampak dan jing trai te. Te sungsi fi ban jubab lo. Kapelong tu beri balai ngam yo kam. Kawan pak ka depression te hang ta. Bat ka bama kalong ba ubri umla ban penpau ya kata ka jing sungsi ka ngam syapo jong kata ka jing sungsi ban kapelong yu hadu ba teng baka ketawa dia jing mut perkat dah. Kapelong yu banong bam ler kam mo. Bam ler kam. Kibun ki jing jamo gini gisngi bang ipet kum haskul ru ki kena ki susi. Kena bedang rete yo nang adon depression mo. Teng sumbon ai tap no tat depression ni kata ba mengi mencuam jutip di kata ngi te apa dang ret mengi subang wi le akai ya cerum saneng ya le kemen skul ru kalong lai luoj bet imda kan mau than menye pulih kot do kata-kata ni benya thom work ni begini ya kena mentak yo nang don depression beda tip ite ban ong depression ru teng im sulaban mudor re kadai ke jing sya kata bahas skul ru ki perlok le semo lada khamtam maka skul badan berus pa beduk teng galong taru mo ki pet ye kita ki we ki yo biang ri ladi le se kidan kim dawan nak yeng ki babit ki biang kwa ban ye compete bat ki hende damla takon ke sosi wat haga jing puli ru teng ki kimi ki pa ki pressure bi ki kon bade ban yo kata ki max ledam yo la tieng tawan se yeng bat de yang ta ba ki kon kemla ban pen pau ya kata tang bakas kata ski te ki hadu baga kata wa ke jumut perkat dan ki kena bikim kwash tam balik school ru teng ban supet ya dur jong ti mes nei ti saru nomor tang sui ite ani la tieng de nomor ba teng bamla teng ba bamdon bamla kot te don kumta kita ki kena ru tak de kata puli nampak Bible ru mo kaji susi kawan tang namar ka jingkeli jong setan da ya kabreu hatu blai ong pa panai bam na kiso barok berlah ka per pi kemamut ka jing susi ka yo besut lamba kata ka jingkeli namar ka pat hang ta kastang bani jubab pat kat kadang jubab kadang perkat kadang jubab ya ka badai hari kam su tho bakadang syariam pi haba bon ka jingkeli haba ngingi nang jubab ngisngo baka jubab jongi kawan ra ya ka jingkemen hari teng ka jubab jongi kawan ra ya ka jing susi bat ngi syak kejap ha kajing sungsi tadai namar kata ngi hab man sungtho ya kita ki jingkeli ki ba ngi keli na ki breu bat ki jubab ke bangi ngi jubab ya ki breu ya kata jingkeli na te yo ka kejap yang ngiru kajing sungsi ha ka yeng ke jongi kawan ke jing sungsi namar bangi la jubab namar teng haba ubreu bat ka breu ki ya poi ha ka shongkha ki ya seng ya kata la ka jong ka long yeng lada syawan keli jingkeli pat na ki brio ki banabar teng kau rai ke jing sungsi pat ya kita arngot ki baya seng man pelong ya kalong yeng long sem ken namar bale ki jubab no ya ke jingkeli jong ki brio ki banabar klam de su thu jing mot shwa baro arngot kalong tek ro kom ba ke im ke jubab no hei ba kawara pat ke jing sungsi ka shongkha ka jongkai Jadi kalau kita bon sien ki beri mendabar le si gila benda ki kemi ki pa ki men le si ne ki para ka balak benda na kalian jung container na kalian jung sendrang la daw ko boong mane mo la da kimpat plan ben yok khon ro ki kli ta balai mi yok khon sho te magini ki don la ga jong ko plan ba stangkat to kat ni por kin up shwa du mendaw kambit kambiang le si ki don la ga jong ko plan tam begini ki pressure ro ibalai si balai kari kata stone yo bunsin ru mo ha ka jishong kha ka jong kiru yo ki kum poino asya ka jing armet ba kum ka kurem ka poino asya ka jing long armet yo ki de ka interference yo ki kiau ki thau ni ki kimi ki par yo pendu no iti kelung mo por mo bale teng bo sian ha ba ki pet ye ki ni ki ya ki kun ki jo ki ne ki pet ye persa kurem ki jo ki teng ru ki bagi patla ban besar te tadau kita ka jing keli am ki wan ra ka jim ka jong ki pendu no
Ba kata ga jingkli ba ki wan ra ram teng apan sosi ya gitu ki ba sngap kram dak perkhat te ke ka ban yat ka jing perkhat ke joki Mde tambal long syukurim ru long lampat penitu autrai kim mde hiru syukurim. Sibo kene kan thai kala kom bakla te kala armet. Te na yeng ti ong penhap no ti kon. Nane tu briu ru ong penhap no. ngampat la besar ya pi. Te penhap no. Te habala penhap pat am. Sngogum bedai ulale ke babae andre hadin nang tapat ka kerbit panadian. Kawan so kajing penrem, kawan so kata kajing ketang, kajing susi. Bagatu ka briu am, nagata kajing bakla jong kala nang bakla syu. Hoi la bakla, bakala pun kon, bakala ihap samla, andre hadin jong kata pat la penhap so itai kelung, la hap syu dia, penhap so ye kelung, badin nang ta katrei pat sa kene ka bor jong baman pat. Manwan ra ye kene ka jing sngow rem ne, giba ka guilty conscience. Bagadai kata uyok kerwait so tanam, batang-tang ka briu ne kata ka kena mo. Kapoy sa syaban no yap no iladi ne sa syaban sim na la shimna jong jigim ne kum kita mo ngi kini gisngi nani ki dan ru ki yat no dak mai pat kalenti mo kalenti ke babakla ka jim ka jongki ma beli ki so palat ya ki mat ni kata ka jing syak kan tat na ka yeng ka jongki na ki emlang ka salang pat ki perkhat bai bagari stang ni kalenti baki ki dan kam ka ya bat kari kata ba kawan ra ka jing sosi ma bubun sin agani ka jela ka jungi ru am ngi ite bagadan kata te ke pat pastor ke benta ke bokong san tamdo yaki habaki ya hakum kata ka por lada ki ya kum kata kalenti ta ka banang kong ka dewi man penrit bila dia kamat jong blai shwa lada bakla hap penrit sebut lada briu mentar mo usyakan tait ni yang desam kam dei ka jingle ka jong ka yeng re lesi kila adi kila abam kila sakama te na yeng lesi kila amap hari nang tau ta briu pat ulong kumju ule ekaju haduk bagi bahayeng ki bahasam ru kila angia no sundan bada bakila angia uni ubri usngo bamdan support cho na ka yeng ka sam badeng tau sha i no badeng ta ka tre ke depression ka tre ka ta ka jing snosi ka jing thang batang teng wong amdan lenti sho ka bahaya nga bangan yap no te bukum kita gi ke evi ki jing jam ka bapelong ya ubriu ba usngo be bamdan jing mut cho ban em Uwe na kita haga Bible ngi i bau de Judas usngosi kawan siya ka depression marusngo ba ikum bau Jisu kan tait no una marba hadien bula dep de Jisu de kitu ki life hogis by rupa usngo ba bamdan jing map sho ya usngo ba bau trial kan tait usngo ba ulale eta ka basniu na ka basniu tam wala daw Jisu uklam krani eta ya kawan kata ka jing penram ka ba kapajur do kata-kata ka mensim udah ngok tang udah smusi siya beruang kan mentoyu siya nga bangan im badeheng ta namar ka jing snow rem kata ka jing smusi kita ka jing tang ka jo bokom taw lay ban sdin pasia di bu yap no ban ka snow ni ka way am lada upai bi shu try am daga mensim ka bakla ka mut siya o jisu lite ka babel ka ong kata la ngi puli Now Yohanes nong mandriu de khot balai pu nyo ko ong bejar buan sanga da lele nganam kan tait no ayo. If you ngom no ne pastor. Kadai pastor ba pipi ong ba Jisu la dap ong jar bawan nganam kan tait. Pi ka Jisu si em kadai ka wei ro ngi hab man song tho. Balai ba kibriu kindoni ka bor ka ban rai ya ka bangan kemen lane ka bangan song si. Balai ngamla ban rai hi dala de ha utrai. Namar wanam ailat baka ketin tu kibreu kan wan ra fi Jisu si lan ni ketin ka jong breu kan wan ra jing kemen dei kata ha kitab Jeremiah ka ong lom batem yu breu basane apara breu namau ni breu ubawan man kli ya pi yo dan jing dei bat pi so si no namar jong kata ta mar kan ni ka Jisu si yo kalar ban wan yo pim hun ma piru hala ka jong ka jing em bat utrai pis dang ba nu jor la de mat ki a jong ka partai hak ta ka jing kwa jong ka partai kumba pastor lain usach pang Judas pi ka ka pelong yu Judas bandi Jisu ayu mo un su de bet bo un man pentip hey bu Jisu judan nga por met na mat ki su thu kini ramba ling do kinum la ban kem yu Jisu por men sngi nama de ki hajar ki briu ki don lembat u Jisu wala dala kem ya u Jisu hak por men sngi ka mo don ka jing ki win ha Jerusalem Kith madat kan. kan ki ka tpa na makila oman palong si ems no to yo
Berkida ruai Hosana habo urung ha Jerusalem. Uklam rung ha Jerusalem kumu beriu balong Ramadan. Urung ha Jerusalem kumu siem. Kida tip syai kata. Hendak Judas ke iba pelongi uba undi. Kadai kadau bo susi namar syakan hiat. Haga to ka yeng haba kata ka beriu ka persle umpriang. Jisu wong enok ladang ngilet yang kata kentien kalau ke kentien kor. Wong enok ya kakai baka kalale. Buat Judas ukamla ban pediang. Ya kata. Kajing penbaik. Ya kajing penbaik kan. Teng kajing susi bengingi pediang kadai kadau ro pengingim kloy ban psyak ban penbaik ya lah kajing. Nah kamu nak sardon fi. Kadai so. Kani kajing sosi ngasngo ba kalak menyalam yu beriu syak kajing jot. Kepencingai sendan ru yu beriu nau blay. Pak kajing sosi ru kalak ban penpai yu beriu ru syajan jong blay. But kadi kajing susi kadi ke. But ngasngau ba kadi kajing susi kadi kata ka sense of hopelessness ti. Kata kajing ngau ba umdan jingkermen cho. Ma pet kum ujuda sa ka to kopor haba usyak mai ba kum usyak kan hiat ba Haji Sukres ka to jaka. Namar umdei pie bade ha badang tang kendiat kibre. Hade kibon kibre hang to kisenran to Jisu borok kidan. Merkawan kata ke humiliation kadang kata kajing suliran kawan kata kajing so kabumot ujudas namar bang apuli kitin jemble ngasyam ban gospel jong Matius mo lanong ba shipau. Kapatai ba Judas hang to la ajer keteng kemuwe ni ki apostol. Dia belong apostol kabumot hau Judas ru ladan kata kajing ngolong kerdan. Lo asngo bola adan kata ka bor kata ka kitiar mo la uji su la ai kata ka bor kitiar ban bekso en pen kia. Temo lo asngo ba he is something menta. Baru ada dua bekso ni. Bekso du. Kabumot lo asu la long i teh. Dia kabumot kata kajing long kerdan kajong u kampai perkat ba kata kajing susi ru kan wan de ba u Jisu un senengi u kata karukam namar balik ula dan ka position bat sola ban pediangi kata namar bula dan position nganget shwaya kata ba Jisu la ju senengi hari umpat sutu tan ka position kajong u te kabumot do seneng Jisu umpat das ngau ye ram hiro kalau tin napi hakapor bakhi ke eryong por bu Jisu tia ki kursi tu Jisu ro kinhe de ki wong shei kajing jupi Ukini salon sari borok gitu. Tikam dan jisoram. Hari mentapap dan jisoram. Mentapap bola dan wan ke jisoram. Kedan bika kontras teh hang ni. Fi Judas dangi compare oleh Nujor Petros. Judas syaong komta ri Petros li wong me usaitan. Telada dei ban mong kabumut udai Petros ubakan dei ban mong. But mdei tangkat ta hakapor ke bau la kren kop ha ula smo David itaki ege baro re sngi ke bau len si sayu Jisu dapat te mar persya ula de ban sngo ram hang ta ke jisya ban ula de ban liken ti sama syariat ula de ban peniap sya mau te la de jisya tang ba kadon bi wong BM tadeng tangi i ba uyai sya ya kata wat lah pedeng ke Jisu si ru ke Bible ke udah yam ketang dia udah yam ketang udah sengusi ketang ni deh. Tambah kadai kata pada aingu isyayu blay bu trajungi lada ula le makana kata haru nrai utrajungi usapot bayu. Uit bitai buat wan biang sai sisian ban keli biang yu Petros miit janga. Tapi kita hang ni kepor yang masngo babona peng jong VM lada fideki kena lane fideki balak syom kurim ne fidang deki samla. Let's see if he shot au samla lane fi la sha pen armet ba menta fi la pen hap bitai kon lane pi gum ki kena let's see ki jing sha pressure ki jing pule ki jong pi ne pi bla shong kurem ru ulok ba pi ne breu ba pi la sha nia upet na pi but na yeng na sam naga mo ki parlok ki parajor fi sha kli jing kli fi sha toket but pi sha nyo ben lane sha kentat no te bom dan shu ba support ifi lem dan shu ba kershan ifi begitu ki men ki jong pir ki dan lagi jong ki yeng ki jong ki kimla shu banirap ifi mentafi sa marway bagari kata kawan te kene ki jing sosi kan mau gini ka way wat nom long kum Judas itu ai fin long kum Petros Petros uyo opat ia kata ke restoration kawan biang ke jing kemen ha ka donut ke jong habu trau ke lada la peniap no dan lat dan lentishu lada fila pen kut hi ladi kal akut ke jing jong fin re lada menta pidon ke jing susi ta ke bakthang ke bajur do kata ka nongrem ke jong pi ke long bet pa shu trai kalenti ke dan tang ke we pan map no Jisu bagni ki borok ke baja ko mo pi bagaja nam ta ke jing bahare
Tagaday kata lada fi sngosi ke jing kemen em kam dan hang no da ke jing le ke jong phi da ke jing perkhat ke jong phi da ke jing thaulat thaulenti ke jong phi kanom poi se ro tadeng ta wat nom le start hi ne wat nom wat lat hi ke lenti ke dei tang hau jisu Ujisu am unum kentai lagi beriu ki kentai ifi lada ki beriu ki nyau ben ifi ba film la ban poi hadu kata ke kerdan lani ba film la ban poi hadu kata ke expectation ke jing kemi lenti jong ki beriu ki la ban ong ifi nrei utrai am da leileru unum kentai ifi Hindiat pastor ke ba dang ye keren ne ko pos pang Judas bat Petrus. So pela pa Bible ta. Ya no an kot Satan. Yo Judas ne de ban kot yo Petrus ne. Demen kau di Judas lagi sih. And so pela hawat hakper get semeni perbalawan kem yo Jisu. Ujisu uong haga gospel jo Matius orang ye pulih mo. Nong ke ba arpun rio. Khot basan po. Ujisu te ula ong u kolok mewan ye hakata kilayawan kilayabu ialah kekti ho Jisu bat kilaya kem yo. Uang komno Kolok. U Petrus usu ong baik menum yap mo ngandol kat buat kan kata uang me Satan. Sedih cuma. Ni dia uang kolok. Kolok. Apa li ka Bible. Dari ban susai cho Petrus. Setan dia sah. Sao Satan bi. Ni pa undu yo nong dia Jisu uang kolok. Kata tu pani. Kajinget. U klamong yo u Satan. Wala demen ong me arsap. Latip. Ulatip Satan la besut dah ulatip lupa ini ta. Ukam peram dia. Kalau perang uang kolok. Kemudian ibu Jisu kuat you Judas banun bunjat ma ba undiat kata ka jing susi sa jing yap teh. Bang ibu Jisu dang kuat you ba kemen teh tak tien lok masih sin ba khot lok. Te ka bomot ka ron ka jing dei bajan teh ka tuan tak tien jing kemen ma. Mar bang ngai trai Jisu tep ba ulah susi teh. Oh Judas oleh ulah susi. Te dei nomor kata ma ba Jisu ong dok kolok. Ada yang dia mau kami ke jing kelima ma pastor ba. Ba kai kata pateh ba pelong you Petrus pateh wala khot Satan ru am handri susi pateh. Kai kata tu ba pelong teh Petrus. Piga juba pinyo em haga gospel jong Yohanes no benrio. Hai ba baro kila eno. Yo Jisu tiki senran dah. Kibala ya bot yo de kibabon ngot. Halo Petrus juba bo. Sano pat ngile. Nama datang kami dah kakti. Sakweru bau Petrus klam i Jisu na marba de Jisu ba khot di Petrus. Agak jing teli ke jong. Hagajing thali jo ong bot yangan pelong ime unong tong beri utip basi sien bo Jisu ongan pelong ime unong tong beri utip be yagan gwe un pelong namar haga tu gasngi kada jasi sha ka bo plado kata bai kata ka ling ka thali ki dap ki jar ki bamdan e ka dap te badeng tam ong ya si sien bo unle be ta kada unget hakata ka jingkhot haga calling Kadi ke personal encounter jong personal encounter kadi ka calling ke jong play ya ke jim ke jong ude kumba om pastor mentan ro kadi ka tahe Mo sano ngan let om nanda takat utip we. bodan ni ka ktien jo ka jing im de Kadang kata mau besar. Abang pai show Jesus Christ abang ya ude usha ublay bedap dekat jingit dia. Ba abang la kendo you try ting hoi kiwan kini ki jingja ka jim ka jongi. Hai abang isu thopa dia ka jing bha ka jong kato ka jing bha ka pelong bang ingi bagin pai shu te bagin kring shu te. Kari kata ka jing perte. Hai lada ki break impat su tho you try. Ka pelong ki bakin jingai no try kembala akran te. Kani ka jing susi kalaban penuan haja janne kani ka jing susi kalaban penjingai ne. Kari kita ki mempat su tho pat you Chris kani ka jing susi baki ki kendo kan penjingai shu iki na utrai. But yap su tho te ba ka jubab kanum dei hakato ka thalai pasine ka jubab kanum dei hatu kalentik ba fifia. Ka jubab ka debet how Chris. mar Jisu de us iem jo ka jing suk te buluang ka jing suk ka jonga nga IAP ka jing suk ka jonga i no api om kumba ka perthai ka ai renga ai manga IAP te ye ka jing suk de tang Jisu bla ban ai bun ki bri ki sngosi kawin ka dar ko long ba ka jing pa lalot ro namar ba bala ya compare pelat te bat kiwei ne bala inu jor pelat ila dia bat kiwei kita giyo belingam yo kita kidan belingam don kawan ra ka jing thang teng kawan ra jing bitar ni ulok ro bo pli mo bom la me te mem la ban sa nga me te mem la an pen biang nga
pan ke mem la ban ai por belang te ong da pan da ke ngan ai lut re meta pat da la yong tangi ke bang akwa ke ba red ru phim la ban ai kawan ke jing ko araha kawan ke jing mo ke Tadi kata pastor ko fi ong fi nama. kawan ra ke jing susi ya kalok ra jing susi buat diulok ru bom la ban ai kawan ra jing susi bakata ka yeng hiam kawan ra sha ya ke jing pat ke jing pra kan Nong ka jing kwa lo ke pastor. Ka ba hei bu Jisu habau keli nu samlar spa. Habu ong delot. Henry namar bu bulang benut deh. Ketua ka jing keli ka jong Jisu am ka pensusi ya nu samlar spa deh. bu jikli jisu Kata ka pensusi deh. Kadai kata ma boleh kwa ban separate na ka spa deh. Ma boleh ka jing kwa lalot ka jong ya ka spa. Ba kata ka jing shisha sha pastor. Mat ngangek mo pastor. Kam dei tang kata jing kwa lalot ru. Yo kadang don shushu ke pastor. Baki beri hakini kiski pementa ki mat ya ki jisusi. Kawai na kabentarong alaban ong hakip deng ke jing juki banget. Hi mars ndang kalabumon. Hi sedang man pai ben ya hagalenti ke jong trai. La fil ayat katu ne por ne de kisnam. Pin sai omat jisusi. Kani ke jisusi padam kaman no ble. Wan na usaitan hakasur jong kibreu. Ba kibreu ki krenya pi. Kibreu ki nyo benya pi pisha kan tho kumbai pastor si pedon kam tektino pisha pen sha kebo kum ta terter pisha ya kita baro am mateng teng am kita ki tien padam pho pi yo sngo para pedon lang para kiwe pisu biang bait am lelem ni skap wi skor prai wi skor kasuk ban kran kata hande ka ba to am ba ho pi leit pai marwai hayeng pidon marwai ha ka ching thia pi puson teng kita ki tien am ki sawa biang haki skor ke jong pi bar ki ching bo je khat pi bro simet bar ka penlong ye pi teng teng ban ong yok ki kan ka badai na bat ka ra ke jing so si teng teng ye ke jing kala ka mo ro bat ban pai no nautrai kumba ka bajia mene ba ong fi na ka haka gospel ka jong yones no ben reu kila so si da nang kong kila elot ki wan bro di su da ka ching men ki wat ji su ki yo ban ba mi ei Henry hapor bo hikai yo to ke hikai ka ora ore kani yo kam dei na pi mentar bo bon bangai am kim su tho ki sha ye dik tin ding su si pi la pen ken ye ko hukum pi la le kum ta pi la de bel le kum ta kak tin jong ble kum ta pi par su tho ye dei na mar kata bo bon ki ya pi ki hikai pi shimlot pi long tik tu sponge padap si sen ka sponge kala je ba am pi da the kan lo kam la priang so haba kang rakhiak ngam ka priang no teng bangai nong kong ngam de ka ta fi hisnam asnam kelenti am kalong ba e ba bat phila ban sak kenting habi bon bat phila ban so si bon namar phi mar sen kala pamon am ke ba phi rai am phi rai namar phi yo to ki jingi kai phi pat ngam jelio hare hadien ka tu kan ne phi sedang ban wat jelio phi yo bon pat ki jingi kai hang ta sa sedang ban kulmar tentang sedang o so si ngala rai ka tu ne kim ta bakaran kum ta ter ken ba kitar ki ora so si nam no pastor iya Jadi kata masen pediang hi trai te kadai hi kata hab ya hi ya kata kelenti batang teng bangi la ngap thani ki breu te kawan ke jing thang kawan ke jing pang kawan ke jing kata ke jing syadung ke jing syatan ra te ke pelong ki breu si syaban arta tien te kembo piong la ngej la kadai ke badai ne kan ni bangale ka badai ne ka balat ne tip ngale ke bahane ke basniu ne namar ka jing bom tip tikenai ka tien ke jong blai Tadeng ta kan sengi ya bangi keren ni kan tien ke jong blai ngida kwa shisha ngida angnut shisha ya pi ki badang sedang ban ya lenti batu blai ka dai ya pi ban kejet ya ka tien ke jong blai wanum kejet ya ka baki breu ki ong dai kejet ya ka tien ke jong blai shong kejet yo men sim jong blai barangay si sien ma pi la adap am kata kala biang barab la adap tu sponge besting akhia de ndai tang ba umla shban kejet ri pila akhia bat hang taru mo da pila akhia da si de sentiu hang taru to sentiu unyeng de bagadai kata mengidan ni kiu hang ne udan tu sponge tel to balada si hang tu am klem ka de dan jing mot da ya bala dap ka la akhia da si de sentiu ki yang badai ta la da fi pila dap ka ke jong men sim ba ko ya ga jim ga jong fi ya deru pila dap pila scam pila akhia pila am penyeng lang ki weiru la fila dap de ketien bat la fila dap do men sim penyeng ki weiru bakin long shisha kita ki sentiu ki bla thung ha kai plau ke jong trai ki sentiu ko bong ka sam kandai fo ar ka de khot ka ba khar ngi pule ne ka porma
Kaum nak tin jumlah setengah apa istama. Kaum ubahok unroi kum ding telai unang san kum ding kedar. Hau Lebanon kita ki balatung ha ka yeng utrai kin po agi pelau ublei jongi. Ki balatung hai ha ka yeng utrai kin po agi pelau jongi. Te kadai kata kan ya ka ba ha bangilong sisa kita ki sponge ki beladap dah ka om. Ngin penyang ki weida bagi taru kin po agi pelau ki yeng ki jong trai. Ta kadai kata. Te mdei ba haba susi em kadang kejing telur kadang kata kejing terkong kejing ring kejing sti bat kapoisen se kejing yap Henry haba fidan ha ka kejong mensim fidan ha ka tien kejong blai pin po samar ke pin po hisya yang kata ka dur khamat kejong fi pin po ka mensim kejong pi po lut ha kata ka met ka phat jong fi finang bhabri finang itnat namar fidan ya kejing kemen kejong trai ha kejing kejong fi bagane kejing kemen mla ban yo nang no kadai tanu jisu namar udan ya kaktian jong kajing em Để kita ko ai man sem ya piro wanum chim ya ki kentien jo kajing pesusi mo pastor. Ada pesusi dari pesusi do pastor bantai. Nama kajing syakren. Kajing syakren. Hari namar ide ka sponge ka beladap lupa ka kiwi orang syo. Ya ailat tang ka jong kaktian ka jong trai kan. Padai ai nga ma phing in long kom ta ta. Teng ngi ngim dap da kaktian pi. Mà cái Bible lại nuôi cho được tiền trong lễ của ông, thì là nghĩ đáp đặt các tiền, thì nghĩ nó mới yêu hiểu. Thì đây là ta khám tâm ngài mình xem phi cái đang nghe sedang, what you do mình xem nó, what you so see nó, what you thang nó, what you yam sa, thì try umat cái Kristen cái bài yam so see, qua bài kinh yam, chứ sao try udah kemen bài yo i bài nghi yam, bài nghi terang, bài nghi seliang yang mình xem một hồi, Henry nghe cũng pahau bahab beneng, unum so kemen bài yo i yang nghi cái bài ni yam ha ka ching thia na mar so si namno na sadon Kali so ka jigyam ka lawan sa simbet dari mesti perkawan ka jingkiman ba gei ba kata hi mah ka gibriu ngilong kum tai bawan sosi ka mi bihi ki umat sabar ka wan ka jingyam bagi dan gibriu ba ki bala ban penpau ya ka umat ka jongki dan pat ki bamla on pau ka bari bat mo ngila ya kran na do meneh ma pastor ka bede ba kita ki gibriu ba ki barang susdang ka jing sakri kum ta ki ya Hari ngai ipat wat kibriu bela klanjru ka jing sakri tu pastor. Esem bat ki ma ba kadang ke jing esem jongki la ni ke jing kenduk jongki. Mo la bandai ha ka jing em le la ka yeng hasam le la bandai ha ka jing sakri ru ba. I ba ki sosi do. Ba namar ka jing kenduk ke jing esem jongki. Te ngi ba ki jingai ru no blai namar belum Elijah mo. Ha jingai ru tu pastor no blai. Te teng ka sidan ke jing keli mo ong ba ke ka daw ba pelong ki haduk kan ni kilat no itu kajing iet ke beningkong bagi yo mat kata kajing iet ke jong blai ne ke ke daw ba pelong iki kata kajing sosi ke bahado kat no te bagi mken mau su kata ne kim jiet su hino de ban ken mau ya kata kajing iet ke jong blai bagi yo mat mah kajing ke jong ki te kajudan kata kajing sosi ki rumah but kalau ka ba pastor la dai kitu ki beri brak sedang la ban ai men sim ki kini ki bla sakri ki bla ya cakmat mau ki bla tip you try But I men sim biang ki am ngai juhi i ba kadon bete pastor kata ka ki khangla te ba kim diang hiru ya kata ka jing pentingan la ni kata ka jing ya I men sim pastor ka jing sarong ki de way vi ko babel ko kata ba trau i usneng sempat te open bet te re ba blai open bet bon sin ki thang yu blai ba bon ki bri kim la ban sha i ka jing pen bet ki jong blai ba teng la da kim la ban sha ya ka jing pen bet jong ki bri ban pen bet li do blai de ka e than na Tentang perabri banyak penbait tu tentang tu kisngau rem no, mo tentang boleh start tong tai boleh nang tong tai, boleh ngide ki merau ni boleh ngide kita lami nam kata kawan ke jing thang tu, kalau ada seneng li so boleh tolong lah dap tadi, kamu tu beri tu ayap nahi, ada penbait tu boleh tu, maru ketin boleh kong boleh bau iet usneng sempat, dia kata usneng bau sempat. Penbait, kalau beri ulah ban shem ya kata, ban pediang ya kata, tahu beri ulah dia bukan kutam. Kadi kata ang pastor ma mo ko mastra ba fiong kata re agapol ba sneng am kadi kapol ba sosi pala. Re katu ka jing sneng am kapan mi uso ne. So kawai den kam man sunto to ngi sneng ye no shuma mata ngi sneng ye no ya ki bangi shon ne ki bangi et Ya ba ji. ba et jam fi try ong ya bangi et nga sneng to saya sempat iki kon peramarjan na Ikon lejong ni. kon lejong ya tegiap sunto kan tentang ku play sempat yang pun bet yang ni sunto bagi kon jung play dah
Larang ngim dai kon jong belai ubleu nung sempat yang ni. Ula iya. Ula yang ni. Ula best ndon yang ni. Ula shop no ndon ni. Kumbaya ki angel mo ki ong ki de ki kon jong belai. Hanu belai shop no haba ki laptop. Nama klem chem ya ki ki kon. U shop no. Kon dai mano thau yang ni. Umla ta ban yang ni. Ada dai ban tu jisu numan gitu. Ban chem ya kata kajing sempat ke bacur. Pingan su ai nuksa. Hakapor baki kon kidang red kidang dan nyong pras nem semut menta kitam keti tam kejat jongki. Bansim no ketiar jongki we. Habaka kemene ku pau tip kilem no ti kon. Sempat di kon. Hari menu ban pai to ketiar. Lada semut tu kon jem san spa ada bam. Menu ban pai to san spa. Mikpa. Mikpa. Kalau kumjur ublay film perkat rai kata. Hoi ublay upeni kendo ingi ka hok kapok mangin sutu mangila bakla. Usuneng yang ni lamba kaktiin ke jongo. Kaktiin ke jongo teng kalong kajing kalong mata syabuk ke sempat yang ni. Hari kador jang kapop jongi usiu hidala depan. Larang isu tu ya kata am kajing susi kan ulat tu non hangi. Larang isu tu ya kata am kajing susi kan ngat hangi kan. Tapi kan berkata kamu dah kata kopor begitu kibrio kim pediang siap sangat orang kita kibrio kiba mau kiba layak cakap mau baru terai. Bagi sosi no ki jengar orang boleh kebomot tim kan korso ia kata ke ibu Jisu. Lali ate nama ta jong kimo. Kebomot kim nyobu rom syuk mo ia kata ke ibu Jisu lah syak teh. Kata itu nang jot susu. Hagasam ka ong ba kalong ka bamla ba kajing tunjuk kanemuan. Ublay uang yo bangait ngan tunjuk hagasam. But we pu we bangait. How try. Uhaban ya gam baca tunjuk. Langi pa ubangait yang tasman berim. Langi ba ubangait yang tasman tamai. Sim. Kajing tunjuk kawan lot. Ngamong tang kata, ngamong tang hapok ke Bible. Ururong syakri jong play, ladau klemiat yang kajing tunjuk. Ngalap nong fi umday syakri jong play. Non we nong elap uang kumne. Hakapor exam, kita ki syakri play bagi syong exam em. Hakata ka sengi findi ibu play kum no hikai uskam car. Marka dia pi bentok. Kata ka dia ke kabangi ki bangait ni hap sutu. Ba kajing tunjuk play ka tau Petros uang lam dala perang. Ya kajing en jong pi. Hakading. Kamu kajing tunjuk wan. Hadang kwadom shim ya ka kum kajing so si ke. Dia ban long negatif kan. Shim ya ka banong be bo play u eat ya nga. Dai na marka tau senang ya nga. U sempat dengan unum sempat pi de kajing pang. Hari u sempat ya pi lamba kata kajing penih keduk ya pi. Hakajing im ke jong pi. Ya ke ai sepang ke jong play. Mari ka ba pi lale ka bam dai. Teng ka iwan gum ta. Ngam tip kalau jujian em bat pi sia hang ni hadang ngai ber pastor ju share mo. Antang adon lagi jeseng em teng la prung keti dah popla. Te la yeng la teng la mut bet kani ka pla ngabu ngat ban. Ai jing ai ngo mo adon ni kata. Teng prung em don lang tu pisar la perkhat ba kata pisar ka. Kawan bi tu kasur tu kapor tablet. Saya long lu besar sempat. Hatu kapor ngam tip la bayai lang ba ki sutu. La fi pet don ne ba piyai lang ba. Ngan ai ne lawan bol ne calculation tu pi ngas tu play katu kan ngas tu begitu jitin juk ka crowd ta dek tahu malaki untuk tunjuk ngas tu de tunjuk ka crowd ta hanre man ka por bat la ngayeng kum nong job ha kata tunjuk em ngayo ipat ya ka jingker ku ka ba ha ka ba kenjaman se manum ong bai bo bleu ku su ingi na ka kenja do ha ngayo i sho ka jingker ku ka ba kenjaman se man ka tu ka jing suk ka ba wan kenjaman se kalau judon kapor musyak anak sedang man kelabamon ngasutu pengayat ngam pengakan penkongo te don sisien pitep stio kendang tiak dah kapjon kecing lenga namar bele ngong ngadi banget ngaklan kongo hari nadu kata kapor mas sedang penkongo padam ngam ong fi ngayok no jingger ku mental asiulut layok na damit kata bisa sok daya lap subang iki breo hari tentang kamlong practically tentang ta hari ngasutu kawe kawan ra atau kucing suk kawan jaman siap. Hari yang tip kata kau bala bet em kasawan bi bensai sopat. Kateng kata kau tunjuk ngia. Hari kidon kibru pat basusi. Basusi no man ai. Mana? Don kibru mentah kat bang ini keren kidon kibru kiba du no awal ka business ke jongki. Baga business kalangam mentah visa akaram. Bat pisngo kumba finlej peniap no iladi. Pisngom dan lat, pisngom dan lenti syuk. Fila syu syong marway hintu fila syu chantemo lese bat kajing si kawan jur bha menta yapi tading ta am
kan mau gini ke way habangi keren mentan ublay kwa mentan jo ya pia kan ke por mar boros kata ba pio te pi bit pi biang di film kan mau hiru ban ai ublay film kan mau hiru pio kan ni di bangayo bi banga pi pelut be am klem don kan ka jing kan da pelut be ja kai fi kwa fi tiet be fi ka to fi le chayo shu tiet ka to klem kan mau pat bagini baro gadi jing kerku jong ublay to ublay menta am nak banta ban pen be ja fi upen hiar kan ke business bat menta fi dan hakaram fi dan jing man siya pi ong banganang mga start mga pi sngo bi ke shulong la kalong hi they kan mau kam ju dei ke balong hi de ublay beker kui fi ta menta pat em ublay kwa am pun pai biang e pi ya kata ka ba pi la do da ka ba fin pai da ka fin kala ka ba mut shisha ublay un restore biang ya ka business ke jong fi but kata ka ba ublay un le menta pat em kanum dei shu ba pi sngo pi le hi re pin sngo to ba pleng klem ke jing ku ke jong ublay pim poi shisha ero ba ngai ba vla do ike baro ka garam ke sha nga kwa banong ifi wanum so si wanum do jinkerman wanum long thang ha ka man sim ke jong firu na mar ka ne ke jing ja ka dei ya pi ban pai shu blai but la da pi pai man ta ka por ka dang biang baru blai am un restore biang un pendap biang ya kata ka ba pi la do ublai un compensate ne un siu ya kata ka ba pi la do ba pen song to ro ba pen sebun ban ai shu blai balal fi da song to wing gi jing ai baro ka de jong blai am finam mong finam thang finam song si ru ha ba fi ai ka kam ka jong mo pastor Kadai pastor ka ba pi on tentang ublay tunjuk yang i hang ta wan ra kata jing tunjuk long ban susi Susina. ublay kwa pin yeng ba pin job ha kata tentang kibri ba kitip kena barang pulir na tip ban exam ki susi handa kitip ada ngiele ka exam hang ta keng satip ngade ba start na bobe ala pimele exam tala ong lupa failure tai fi uta ubalaile ke exam utip bo kadon ka chance u bo un job order wale bhaw la tikna bai bala job bawla job dei na mar kata ai ngin su tho ya ka ne ka banta hot ke jing so si teng la man ong fi fail ka marriage ka wan rai ke jing so si ha ka jing em ka jong fi rai wan so si sa ajo teng fi do no ela jong lok ne ya ka lok wan so si sa yeng banyak cakmat pat fi ka jing so si em ka penduk yang ni bangin le ya ka ai ka ba ublai ulakot yang ni u petros di kata mana bengi keren u petros u kam ailat nomor sutu ka jingkot ka kam kraw ka jingkot ka kam kraw ka wei na ki bentangan sus kindat ban keren mo kindat pastor dang keren ne ka por ni keren petros judas ada bon sen ngim ju keren petros u por ada ngi pule galatia le yam ikop kini sia ki surut bafi ikop bu pol nang buromira baru Petros nungkong ngam umla ban sung thu namar balai fitep ngala ban sung thu kan ke wei kiala ban ong uni Paul klum den lang ban ngi de kata Paul wa ngade apostol u baret dah dan lang ban ngi lais nem chiteng uni shu wan bai kum ta but anring ayo ipat ba kumno u Petros em u yaro yo Paul but uda batai sepang ka jing tho ka jong u Paul em ba balai la tho ya kata ka banta em ngatharai kini kiwe ki apostol kini kiwe kinumla ban pediang Paul hanre Petros utho ya kane ong kumne to pinyen nyau te ya kata ka jingya sha slem utrai jongi bakalong ka jingpenem kumba upol ru upara bangai ba I jongi ula tho api katkum kata ka jing start ya kabala ai ho kumba hakita kishiti jong u baro ru haba ukren haki syapang kini ki aka ru haba ki don ki aka ru kiba ban sutu ya kiba kita ki bam nang bat ki bam ne ki penkelan kumba ki la le ru ya kita ki wegi jingtho ya ka ban penjot no ya la dehi fi upola bo tho ke sitiam u Petros kidon kini ki apostolem kimla masung tho ulai so deep udah ong bayane ong ki ru kiba ban sutu kat u Petros te apostol ong kalong ka ba basutu ong dan ki bakalan handai ka shiti ka jong u ka dai ka shiti ka ba ula tho ha ka jing bayan ka jing alam jong mensiam baru ong wat ngi baladon baru jisu ha ka do ni kamla ban song tho kum ba su tho upol ha u mensiam pik la ngi su tho yo trai ha u mensiam em ka jisu si kan mla man kejap yang ni
Hana ladang ngikwa ya utrai ban sung tho hakado ba utrai unkur khu yang un pen kemen yang teng am ka jing sosi kawan. Namar kumba dia ba Judas. Haba syak penrem usngo rem. Lada upol lada mdei ba yalam do mensem. Nganget lada ban sung rem namar ki apostol kim pediang yo. Kim pediang nongkong yo. Hana dei Barnabas uba kershan yo. Keteng ngiro kalong kum teteng ngisosi ya ki pastor. Pastor msu tho ngam pim dei ban sosi namar yo par su tho ipi. Ne ki bahayeng yang ngam su tho imei pa. Wan pelong te ya kata ba ki waking sung tho ya pin lamar ke jong kata kawan ra ya ka jing sung si ya pin ne ulok sung tho ka lok sung tho ki khon sung tho mdan ba sung tho ya ngalong marwe ya kani em ka dike ka buithap ka jong setan ban wan ra hangi ya ka jing sung si bat babon ba hakani ka jela ka jong ngala no fi jela ka ba ngi ong ngala ban ong fi ko we ka benta ki ba bon nang ngi ngala ong kristan Klam na sutho yo Chris. Namar Chris jukman yang iban sosi. Babon ba nang iyam ngi sosi ngitim wat ela dit. Yala de ngitim. Babon ba nang ngam tim hamun sim kaya lam yang ban kran ni ta. Babon ba nang iyam ngim jukur khu yala de. Bon sen ngitim. Balay ngapang wai kumne. Bat nga balay kalong kumne. Balay nga do ki kam. Balay nga long kum ta. Day mga bay. Kamut ngi pla bay ya ka ktin jing tim. Namar balay kami ka ktin jing tim. Namar haka download ka jongi. Karon ka jing sosi. Namar nakajing slay jong ka dono tingi karan. Ne? Kuno no star. Kristo. Kali kita pastor hay ba ngi shem ya ka ya ka ba ublay ule aga ji em jongi ngin shem ya ka ba kalong ka ba. Mdey bangin shem ya ka ba kalong ka ba snew ringin shukmen ba namar ngi chus ngosi menta shipor. Ndre ka jing sosi ka jongi anpen kalai ka siya ka jing kmen. Amen. Badeng tau try wong. Sibit arbit fin sosi. Sibit arbit fin sakmen. Tagade kata nganget. Habakiwan gijing elek gijing tengko gijing ke jongi. Kamdei ban yalam yingi syakata ka jing ketang ne gijing sosi. Henry ublay un pen kalai fi nagata syaka jing kemen. Kajing yam syaka jing rke gijing sosi syaka jing kemen. Kuma khin jublay gaong baka jing sosi kala masa shimit remen step kan man gijing kemen. Baka donut ka kemen kalong ka dawai ka babha. Pangangay utray kwa ay pipin yo ita ka donut ka kemen. Namar ba ka Bible ka ong ikata. Baka jing kemen ka jong tray kalong ka boringa. Tapi doni ka jing kemen ka jong tray kalong ka bor ya pi ban sha ya kita gijing ele gijing tengko ki ba harukom ki bawan ban shop ipi na kamon na ka diang. Baka don ka jing kemen jong tray fin yo ika bor ban job lut ya kita kinong syun baro. Banga ngay utray un ai fi ka bor, banga ngay utray un le iki kamba aga jim ke jong pi, shimbet baki iki baro ka dewi ka babha na ka banta jong pi. Bangya duai ka ni ka por ka banta bat nginget ba lada don ikon jong pi ba sosi pi wa num kuslai utray am shu duai bi mo pi. Le si idang kna impat sung tho i kata. Pi kum ki kmi ki par wan num sosi lang, ne wan num du jing kermen lang rei ka don ka lenti. Abaw dang don u Jisu o ngalong mga kalenti kamo dang don kalenti un supply ini kon jofi naga jing sosi nani nagata ka jing thang kaman sim ka jong i nagata ka depression un pelai utrai bo un pen khia ai mo ya ka main ka jong i ya ka ta ka jing perkhat ka jong i wanum ko slai fim gimi pa udan u Jisu ban pen khia piru yala de wat juko slai bala filong ha kano ka benta ka jing jong fi shukman bet namar fidan ya ka jing kermen ha utrai namar ka Bible ka ong ngala ban le iki aka baro daw ta kanya mo panchay boringa o Jesus Christ kan bangay utray panchay bori fi ngini dua ngini ka por menta trabi ni ka por nga ingo e ko pa ngini ka program ko try ka malaay ngi ngini ka jing ekren ya ngini ka jing ya pliu jingmut ablay ya ka ra na ka tin ka jong me mar bangi don ni ka jing snow kya ko try ngini ki men sim ki ba kodor ki ba don preng ka jing snow si Kiba pedeng kata anxiety, pedeng kata depression, kim nang yo thia yo dem, kipang shitom ko try namar bagi ni kan depression. Kita ni ke anxiety, bangada nget aga ni kesngi, bagata kan omla ben pen snew yo fi, Henry utrai un pen kelai ya kata syaga jingker ku, aga jing em ke jongpi. Bafin kita suicidal thoughts ni kita jing perkat bafin penyap no ila diru kan ja kan dam, Henry omsyu bafin le ikatan nakabantai la di, Henry
kumba upol ong yang ngaban kalong Chris. Banyap kalong jing mentoy menta kat ba fidang na ka mentau Jisu. Badal dei ka por yo finiap ba kata kalong jing mentoy fi mendai ba fin peniap ia dala de ndren dala dei ka por bu tram shao fi kata ka por jing jing kemen. Ia ka ba try un ai fi ia kata ken ka jing mentoy. Kedua yang kerkui fi wei pui baro na dok ki kena ki bedang pule ya fi ki samla ya fi ki balai shongka ya fi ki bala rangba Kedua baka jing suk ke jong try ke jing kemen ke jong try kan long ka badap ka ba shlai ha ka jing jong fi bang ida patat ti ki bod jing dom ki bod jing susi ki bod jing te jing kom jong baman kan light not do menta ka miet kan light do menta ka sngi ha ka keteng ke jong Jisu bana do menta la da ka de step pi pai do ngada keren ha ka keteng Jisu bana do menta men step pin light not sendan na ka ne ke jing te ke jing kom ke jing syukur jong baman ka men sim jong pi kan yo jing lai lot bahawa ko no plai lot da shisha pin long ki bala lai lot pin yo itu ine ke jing shisha ngila kran ke jing shisha bara fi yo itu ke jing sha ka plai lot fi na do manda ka sngi dua yang ka ko fi shakri utrai ha ka kerteng ke jong Jisu amen bakata ka long ke jing sha bala film dan jakaban lai chenoru sawan shapoternet ngidon hang ni bania shakri lang wat pi. If you don't depression, if you don't get anxiety, if you don't get jing thang man sim ke dok no ke jong pi wan chen ke jakang ni yo man shakri ban rai ban yero ban shat ban kemen ka don ke jing pelat ke jong try ka ktien ka finyo sngo kan long jing ku ya ke jing em ke jong fi la da fi don kam ye ki jing slok ki ba marmet fi la wan na dok sngi ba ar dok sngi sa jan ni don hang ni shakri ke jong blai ki don ya ka ban shakri ye fi lam ba ka ktien lam ba ke jing duai ublen ko fi ngen se sham ba ko blai shi bon amen.